Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing, but paramedical course, hospital training, kanyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila banlet puli, daka education loan, pila urban chukol hau number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, pan riway kandai pran. Ka New Trap Youth Council haga arfu arterik unailar arajar arfulai kala IT daga dorkas. Ha u Director General of Police ke Jilla u Dr. L.R. Bishnoi ban ujor halor ke jing berngem bersit jong ke wei ke seng bahalang na karbi onglong ban pen khethma kumbalaja ha ke Jilla Manipur lada ki pait ba ki basa ha khaput ki jiet ban peniaso sha ke Jilla Meghalaya ha ke jingi penbeit put jong ke wat ke baar ha pedeng ke Jilla Meghalaya bat ke Jilla Assam. Hagajing ekren bat kilat patai kubor, u Presiden kaseng uba Robert June Karjarin ulayatu ba kaseng kala ajing mut yauniu he pulit jonga jela, ban pentrekam no ya ki border outpost bat ki outpost hagi shnong kaput ki bala ban mi kanu ke jingya kaja, kanang ban tem ya gino ki jingya kan at ha kaput. Ulayatu ba kaseng kala kunturu ban penklany ya ka infiltration branch kanang ban telakam ya ka jingwan rung kertep jonggi mender ki banabar jela syakani ka jela Meghalaya bat kumju ru ban pentrekam pura ya ka Directorate of Infiltration kat kum ka jing angnot jonggi pait ba. Nalor kini kaseng kala kunturu yauneu he pulit ban penklany syusyu ya ka jing talasi bat ka jing kanra kanang ban telakam ya ka jing khayi drok hagani ka jela da ka jing itrailang. Ha pedeng ki pulit jong jela ki Sipai Border Security Force katanat Customs bat ka Central Excise. Kabangi layo ban submit iki jingthok ke jongi bat hakani ka jingthok ke jongi la ya keren halor lai tili kemat ke ban kong kabangi la ya keren kalong hakabadi bat ka songsuk songsngan jongki bru jongi ha po border area. Kumba pitip kalong ba ka ki arteli ki sorkar jalan mata ka naklia ba sam ki don hapdeng jong ka jinga penbit put bat hak ne ka jingya penbit put ki don katto ka ne ki mat la ne kita ki principal ya ki ba ki la ya shim da arteli ki jalan ban ya chakmat hak ne ka jing penbit put bat ka wei na ki mat ki ba ki la shim kolong ba kin sngap ya ka mon like lut ki jong paj ba la ne kata ka people wills mo kabomut ba kini ki nong song sinong ki mon banle chakano ko jala ti ka hot ki don ko ki principal ri ka we na kini principal ka dei ne ka people's will ti kuma pio I ha kini ki sngi kalong ba kaladon ka jingkeren jong ka we na ki seng bahalang na ko karbi ka baong ba lada dei ba ki sinong khasi panar ki jongi lani kino ki sinong ki badan hapo border area ki rai ban le chapo Meghalaya kala ban mi ka jingya kenrum kumba jiah Manipur tikani kalong ka ke ba naklia ka seng ni nomla ban pediang kalong ka statement ya ka ba ngihap ban pendem ya ka statement no beli kani ka statement kala along ka ba ki berngem ya ki breu ban syong ju bor asam kani ka jing persyang ka desperate attempt jong kini ki kan hun ya ka ban penbor ya ki breu ban ne jubor hasam lane ban rai ban don hasam bat ya kum kani da nakaliang jong kaseng dalili rem ni nom la ban pedeng ti kum ta nakaliang kaseng ni la dawa na u dg jongka Meghalaya ba udi ban sim kia ban pentikena ba kan don ka jingyada ya ki breu ki jongi ki basa bodor area now beli klem ka jingyada bo pura kini ki breu ki la ban sha berngem ki la ban sha penting da kumni da kumtai bat ngenom tip ka iga bakin rai hakasni ka baki regional committee ki rai ti kumta ngila impress ya u dg ba udi ban sim kia ban pentikena ba kan don ka songsuk songsngan ha bodor area kanom dei ban don kanu ka kanhun ka ban berngem bersit ka ban bor ya ki breu ki jongi bat ni kwa ba ki breu ki jongi kin jet da kamon lai lut ti haju ka poru ngilai jumut ba knang ba kata ka songsuk sengan ha border area kanwan ya kitu ki nyoteli ki BOP dei ban pentrikam no pura ya ki nolor kata ya kini ki assisting BOP but OP jadi ban penklanya ki
but de ban penbiang ru ye ki tiar kita kali bat ki jing don kam ha ka bai wan ra ya ne chong suk persen na ka liang jong u diji ula ya thu yang ya ka jing duna jong ki bor kulit na beli ka ki bobon kini ki new recruitment ru mata ki padat ya ka training hari ula ong ba un sa simkia ya ka ban penbiang ye kini ki bor kulit na beli makiru kim kwa chu bakan mi ka kan rum kan ram hapo di border area ki ha ka bedi bat ka security ha ka po border area na kaliang chu wong ba na kaliang ka police department wat lada ka duna ki staff na beli kini new recruit mata ki dang don under training ken ri wat na ka taru na kaliang chu wong ba lada ka situation ka arise ki haban sim ka kum ka priority basis di ula pentip ru yang iba kami kalian mentah kalau ada penteri kami kini ki BOP, hot ki bobon ki infrastruktur tidak guna uang hari kini ki BOP, hak itu ki nyau pakli ki jaka, la lanangnya cakmat banang penteri kami. Di uang susu bala dak adon kam unsa strengthen ya kini ka manpower, hak kini ki existing BOP dan ki existing OP ru. Dikata kadi ke ba wala show rangi bat wala depong hidup ba nakaliang jong ka police department kat balai kan yelek banawan ra ya jing suk bat apil ru yang iba jadi ban apil ya baro kinong snong haki border area ba jing suk kadi banawan na po nomor nginum la ban su impose ya jing suk ro ki ki ong bangidon kambal to su tu ek bru jongi no blai ni kwa ba ki bru lo da khamtam ki khasifanat ki jongi ki ba kwa bandon po maklia kim dei ban sha ngat hakano bono ka jing sha berngem dan ke jing sha lani hakano bono ka jing sha ong ba lada village apo maklia confess ya konsekuen tekum kata dapat nakaliang kesengin ng kwa bano ni kwa ba kisnong kasi pana pi jongi ki bomon bandon ko maklia ini bansa ba ni bat kinu ki bor jong kinu ki way ki jalan ki ba persyang ban put ya ta nakaliang keseng dalile ru am yenam ailat kan maklia ka don la jong ka directorate of infiltration kajing temu jong kan ni ka directorate of infiltration kalong ban yada ya kajing rum perklep jong ki poiwir na ki bar jala ba kunjuru na ki bar jong bari india beling ong ki bar jala na beli ki bud ki poiwir bari ki penon kam ye ki jala kum ka sam ban prongkli syaka jalan ya ti na kapor sa kapor ni yo iba ki poiwir ki poi ha ki snong ki tau da ki boss da ki trok da ki kali na kaliang jong seng ni habban suya be thong ki na kawai report sa report tang hai kini ki singiru ki unit ki sarkil jongi ya ban bat ki ndala bat ki dala pan ki kot slakim don na padeng jong kiru ki bala hai ki caka bala ki boke roket dala le pan tang kot ban pun syaba ki ding nong india ro kim ti ka la pen sungsi yang ini beli abang ila dan ni kata directorate of infiltration ni kwa bakin trikam di hakabri bagani ula pentip yang ini ba hot kumba kalong menta na kaliang jong ka police department kita don kumba khat khandai teli ki infiltration check gate hakaling jong ka maklia but ki ula pen pau ba kam degi ba ka degi jing hisab ba ka don ka jing duna ha ki staff shortage of staff hakaliang bat kaman power ban penbit penbiangnya kan ni ti ula ong hangi ba unsa revisit ya kan ni kakam bat kwa ya ban pentikna bakat balai kini ki poiwet kinom yola tan ban rum haka jala ka jungi ule thuru yangi statistik bah kini ki por kala don ka pushback kala don ka arrest bat kala don ru ka prosecution ki bobon ki Bangladeshi national ki bala rungtu haka jala ka jungi kebenta ka ba khadu ba nilai keren pada flu jumut bodu DG kalong ba kumba POE menta ka jingpoi jong ki drug support maklia ka jing syakem maki ka jor but ladang ipet ya ka statistik ro kat kumba penmi daki board jong ka maklia ni iba ki brew I kumba kan ami ki sngi hamtam ki kun samla ki lanang ngop hau drugs but ka way ni ki daw ke bang yimla ban len kalong ba kumbang ngitip hapok maklia hadum tam don ka national drugs mulai no penjal se ba ki tung chani ka to ani tian rai ki bubu ni kan drugs kawan na sabar jong kiri ba na sabar jong kacala ki kumta ki ngila da bongru ba ka di bendon kan ni ka surprise checking mo nakapor sa kapor nang ba anla ban game kini ki bru di ba wan ra kini ki drugs ka kacala ka ni na kalian udiji ulai thu ba ka
Mekhle polis hakini ki sinem tam kalala ban break ya record jong san po tu ki sinem hakabri bat ka jingyo kem ya ki docs ulaya thu ruba kilaya chakmat hakaban don ketuka preventive measure lani kata ka jing don kam lese ban kem no lupa ya ki briu ki bala kerni hakane ka jing didrop nakaba don ketuka advisory board kan longkum ka preventive measure ya kaba hap ban kem namar ba kilal kerni akan dihajing di drop de kum kita ulaya thu batu la pentip ru hangi ba kum baka long menta ka anti narcotic cell jong ka police department ka long ka singkia ba yang kam but la ongru ani bala ngiyo kino ki information midi bane trilang but police but kadon kam ka jing kerpat nak leng sengru ba kabli ba drops ni don kam bane teli kum ga jala away kusur no beli nginom la bane ai la jong kusur no beli kani ga diga thma ka ban kta ya borok kilong yung sem tika bil jong i ka sengru kolong ba ha beli ba drops ni di bane trilang but social welfare department ni di bane trilang but education department ban pentu ya ki samla ke jong i ba kum juru hak beli but ka jing kem ya kini ki ba wan le business ya une umar ko sliu umar jing sliu don kam ban trilang bat ki rang ba snong i don kam ban trilang bat bor kulit nang bangin la ban rat kong yak ni jing sliu ko balasar haka jala ko jong